Na kebenta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor bantrai hai ki cika rep jhur rep so, lej bantit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrep, na Stan Leroy Construction kebedan hasenda jong kemedan Phams im Nongpo, mar persya ke Bethany Hospital Nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai henreu, bat pra nyo kendai saulai, ar sau henreu nyo. Manta kasi ka dorbar senrai ka baar jong ka ying dorbar thau an jong ka jela kala poi penban sya ka jingya nia ha ka kenta ka banikong ha pedang menteri rang ba ka jela Konrad ke sangma bor UMLA kaliang persya uzenet sangma ubadai na ka rong sakuna constituency kani ka jingya thalai nia kalawan hadien belawan ra e ka jingkeli do UMLA ka mauplang uba sentar kelas sun ha bai dei bat ka plan banti yu doyong kani ka jingpin inia kala sedang hadien bana kaliang uzenet sangma ula benra plang halor kani ka jingkeli balawan ra do UMLA ka mauplang ha ka bana kaliang uzenet ula bu ka jingkeli yu menteri rang ba lau doyong uba lai pu arlak metric ton udang don ne em tat hadu menta kat kum ka jingkhain bal ai da ka sarkar na kaliang menteri rang ba kat baudang persang pan pensai halor kani UMLA kaliang persya ula persang ban keni ktin ha ka ba kani ka kenta jingkeli ka bai de bat ka mining plan banti yu doyong kala syukut no ta ka jingania. Number one is the black is not a little bit why.